Hatu pi sengau ba pim don jing start. Pi sengau ila dia ba pim nang ban pule lani pim don ya kata ka jing tip ya ka jing nang. Pi sengau ila dia ba pim don kerdan. Pi sengau ila dia ba pi dei uba syukor ne uba pop. Pi sengau ila dia ba pim long ai. Kadang good news nam ta jong pi sengau kum ta. Maru blay umpet ya kata ka ka ba pi long. Ublay bangingi syakri uday ublay. Bawan nam ta kinong pop. Baru ba khadru ya kinong pop. Ban long ken ki syakri ki jong u. Ublay ukhat ya kita ki bam longi jong ni ka perthai. Ukhat ya kita ki ba la nyau ben bala pet po. Ukhat ya ki ba upenon kam ya kita ki breu ki ba kumanga kumapi. Nagam ta ka kam ga jong u. Upenon kam ya kita ki common people. Ya kita ki real madan. Upenon kam nagabanta ka kam ka crowd ga jong u. Ka Bible ka ongkom ni. Nadangi pet nagasti ka nengkong si Korinth gal nong ka nengkong. Kana rekat bar put nyau ka ongkom ni ka tin ka jong blay. Henry u blay ula jit ikita ki ki ba biet jong ka perthai bo un peleran kop ikita ki ba start. Baru blay ula jit ikita ki ki ba telat jong ka perthai bo un peleran kop ikita ki ken ki ba donbor. Baru ikita ki ru ki ba po jat jong ka perthai Bali taki ru ki bela nyauben u blay la jet ken. Bali taki ru ye ki bom long ba unyo ban penduk no ya kita ki ru ki balong. Maka dok baro kanom le sarong ha kmat u blay. Tidak uhi pipi long ha Kris Jesu yau ba do blay la pen long hangi ka jing start bat ka hok ba ka jing pen kot bat ka jing siu spa bakat kumbala tho utau bole kemen tu un le kemen ha u try. U blay jet tang kita ki badan borom. Ublay jit tangi kita kin ki badan ke kerdan ki badan ke kerteng. Re ujit ru wat ya ti ki real madan. Ki breu ki bamlong ai. Bagasung tenat ublay ujit ke benengkong kwa bani kren hang ni ke por ublay ujit ya unong syukor. Ka Bible ki thu bau ta nong syukor udai u Jacob. Ka Bible ki thu bau blay ujit u Jacob udai u syukor. Usyukor ya lau men jong usyukor lau kpa jong but ula syukor hadu bau blay haga jin syau la dei ban du mok eu la ne ula dei ban isi eu ban kantat eu reu blay u yi ka donot ki jong ne nong syukor ujiet eu bau long snan ukpa jong ki Israel ukpa jong ki Israel Bat kadai kata ko abanong ifi la khot ya uru Israel hadian. Mdai su bleu ula pen kalai ka kerteng ka jang u Israel. Lesi dana pedang jopi ni ka por pidi ki nong syukor. Ki bala syukor ya shibon ba ki breu. Drenga ko abanong ifi ka ne ka sngi ka mamantau trai u khot ifi ki nong syukor. Bat habo bleu khot ifi un pen kala ya kata ka jing syukor ka jong pi un pen kala no sya ka jing bah. Baru pen kalaru ada kata jing long ke jupi un pen kalai ke kerteng ke jong fi ya ke baki breu ki khot fi nong syukor hadien ki breu ki niu i ba pleng phim de shu nong syukor pen ban pi long pen ban ke jing ker khu ken ya ki ba bon ki men sim tadeng ta kwa abang fi wat nom smol rem la da fi de nong syukor baru jisu wan nakam taking nong pop bau ni ban pen em ke tien jong blai ke kren kata wan ban jit ya kita ki bam long ya kita ki bala sha khen ben ya kita ki ba po jat wan ban jit ya ke bakum kita Keting jom blai ke thu ingiru bau blai ujiet ya Joseph de we ude umrau ngam tip pilong merau ha ka pila ban long umrau jong syaitan raga kwa ban ong fi ka ni ka sngi kum bau blai ujiet ya Joseph obade umrau ula penlong yu ni umrau bau ra yu haduk kata ke kerdan bau long senan prime minister bau long ke jingker khu ya ka long yeng ke jong hoi ula long ke jingker khu ya kita kiri ki marjan kiri jong ka perthai bat kham tam ula long ke jingker khu nam ta ka yeng ke jong u hidei le se uta umrau menta ba ka perthai le ba ka yeng ka sem ki pet ya pi sha te mrau ha ka kiat ha ka auria ha ka tanglang ha ka drugs ha ka kenja pi sha te mrau ha ka bor jong baman reu bleu jit e fi ke umrau u bleu jit e fi ke umrau para bau bleu jit un ra un kan tiu ya pi ba pi pen long snon ka jingker khu ya ka yeng ka sem ka jong pi ba dom tang ki ka sem re ba long jingker khu ya ka perthai hi ka ban sawan nga kwa ba long pi ka ni ka sngi wa judu man sim la da pi de umrau trao la wan man pelai mrau ya pi ba ban jit ya pi umrau ban pen long ya pi ka yu sim tadeng ta u Joseph u de umrau ka babel ke thu u trao la jit ya u Joseph umrau ban pen long sim ya u ado
long sunan prime minister jong kari Egypt ban long ke jingkar khu ya ka yeng ka jong hallelujah bo train pen long kum taru ya fi wa judo men sim ha ba pi long umrao u jisun pelat ya fi u jisun ra ya fi u jisun kan tiu ya fi wa judo men sim tadai ta cha te ka no train pelat ya fi na ka ne ke jing cha te amrao ha ka bor ka jong baman nganget raga kiat ka auria ka tanglang ka drugs na ne ka no ka jing di pen bu ai la ne ka no ka jing sniu jong per thai ta ka te fi long mrao train pelat ya fi wa ju kuslai khot ikarpat ka jing utrai ule ki kamba bon penan kam fi kombolo penan kam yu Joseph un penan kam ru ya ka jing im ka jong fi tin jo play ke thu ru bo blay la jet ru ya Moses do way u dei uta u nong ap lang brot ya ka baula sakma nong ap lang brot u badon sia kata ka riklau ha ka Midian u blay la khot yu ne nong ap lang brot mdan ba ithu shu ya mdan ba kan mau shu ya Ese mdan ba kan mau ru ya pi mdan ba ithu ru ya pi trai ka kam ka bapo tam le se pi trai ha kata ka jing jar mdan ba ya ro ya pi reu blai i ka donot ka jang fi Kampher ka kam yu pi trai ade ka bapo tam reu trai wi i ya pi baru trai komba khot ya Moses un khot ya pi ru but komba Moses ula long unong pelai lut ya ki kon Israel na ka khti ka jong pharo ba trai khot ya pi ru ban pelai mrau ki ba bon ki breu na ka jing te ka jong shaitan kan pinlong ka jing ka khu Kampher pilong ko Moses sakari klau bom dan ye sho mdan ba kan mau sho yu mdan ba kan mau sho ka kerteng jo dei ba khrau man shwa han menta ho udan ha pedeng ka jing pen ram udan ha pedeng ka jing sa thwet ukala long tang unong ablang berat syakata ka riklau Midian trai la khat yo Moses bo long shakri jo man pelaj marau ken yaki kon Israel na kti jong pharunga ngai kan long kum tar ipi wa judu man sim pitrai ka kam na ke po tam pide si pitrai ka kam si ka syukar tin khari gitu ki plastik ne ki kam ke kum kita se mdan ba i pi mdan ba pet re pi pitrai ka kam ka baret tam ne trau jit ya pi ba pin long snan unang pelai maraw ki ba bon ki men sim utrai panan kam fi kom bolok panan kam yo Moses un panan kam ru ya ga jing em ga jong pi ka tin jong blai ka ong ne bo blai ru la jit yo Gideon ru e udai tang unong rep bo blai la jit yo Gideon kom unong rep ban penram ya ki Midian ki dei ka ri ka ba krau ka dei ka ri ka ba don bor ka don ka spa ka po ki sipai ki pertan ki biang lut na dong sedang hendrai blai u jit ya ni u breu u balong tang unong rep ban penrem ya ki Midian bang kwa am nong pi u blai tapi pe ya ka kitab ki Nongbishar ka long mat reu khot khan reu blai ong menyele ki Midian menyele kum ba mele marwai tadeng ta habula khat ki sipai ki jong ki wan hadu lai pu ar hajar haba ula ji u blai ong la bon than gini ki sipai ki jong me ong ki be sep ting kin lek no bat ki lek pai ar pu ar hajar sa shpo hajar na kita ki shpo hajar wi alam ro syakata ka bakin di ba hadin nang ta kita ki ba di ki so ba kita ki ba shkundup ba kekti ba kita ba kendup ki don tang lai spa angot ba de ta tang lai spa angot utrai ong jit ye kini ko am nong fi uyale ye ka thma kom ba uyale marwei lai spa angot ni le ayo kita ki po hajar ngot trai ong ngan a he me ye ka ta ka bor be men job thma kum ba me job marwei ba de ta utrai udan rengkat ba du Gideon la job ye ka thma ban penrem ye ki Midian ba ko am nong fi ka ka singi Kampher la pi de unong rep na pi de uba thong jing thong la na pi de uba gom no ro u blai un jit ye pi la pi de unong rep pi rep ka ban na pi rep so na pi rep jor wan ong ba ngam long ni ai re kwa unong ye pi de unong rep kom u blai la jit u Gideon un jit ru ye pi kan na ka banta ban job thma kinon shibon ke jingele kinon shibon kan kita ki nongshon kran ka bor jingdom ka bor bamman pi penyele eki man pelaj merau kenya ka yeng kesam ke jong pi eki breu wat ya kata ka shnong ka pi dan wat ya ka riru u blai ula ban le kenya kata wat nom khuslai wat nom bagani ka kam jong ka kam ka bapo kam ka barit ka kam ko monong rep re u blai u jet ru ya unong rep ko mula jet u Gideon un jet ya pi ru ken ni pe chu ka tin ke jong blai u jet u Jephthah u de we u de u khon jong kanuti let's say pi dei ngala banong pi de ukhon le ne ka khon jong kan nuti ki breu ki kan tat ya pi ki breu ki isi pi ki nyau ben ya pi
พี่สงบพิมดันกระดันพิมดันกันโนกับกระเต็งกับบาฮะพี่มาละค่ายพี่นักนุตีอุตรายอุลจีดอุเจฟตาอุตรายอุจีดยาวเนวคนจงกันเนกันนุตีปากบาเบลเกตุบอบเลอุลจีดยาวเจฟตาบันปลัดยากิอิสราเอลนักตีจงกิอามันบารุตรายอุนปลัดชิบุนกิเบรวเล็งบากตีกับจงฟีกัมเพร์พี่ได้คนในกับคนจงกันนุตีว่านำสงเรมยากาตาพิมนันขป้านักกว่าบ้านน้องยพี่ดันเนขป้าบาฮาบันเองบอกเนขป้าบาฮาบันเองเป็นเรมยพี่เรอุจีดยาพี่อุจีดยาตะกี้บาปอจงกับประเทศมันเป็นแหล่ร้านยากิตาเกนกิบดันยาตะกับบอร์องกับตีนกับจงเบลบัดยาตะกี้เอรุกิบาปอจัดจงกับประเทศบัดยาตะกี้เอรุกิบาลาเนียวเบนอุเบลอุลจีดเกนบัดยากิตาเกนกิบามลองวันเป็นดูนอเกนยาตะกี้กิบาลองอุลจีดยาตะกี้บาปอจัดอุลจีดเกนยากิตะกี้เบรวกิบามลองความลองพี่พิมลองพี่ได้บาปอจัดได้สิแต่เดินตาฟิดีคนนั่นก็คนจงนูตีนเรือตรายอุนเจ็ดอีฟิกุมบอลเจ็ดอยู่เจฟตาอุนเจ็ดอย่าพิรุกันความมีวัดจุดมันเสียมอุตรายดันกับปลันกับคราวน์ตากระจิมกับจฟีอุตรายดันกับจิงทมูกับคราวน์นำตากระจิมจฟีโอ้ปนันกรรมฟีมันปลัดอีกแบบบนนั่นก็ตีจงตีกิอามันกิตกิมันเสียมจิงดมกิมันเสียมบัมมันบางเงี้ยพาพี่ด้วยกิบริวกินยอขยะกิบริวกินยอกับจิงปลัดนั่นก็ตีกับจงซอยตันกับเตะบกโคมีกับบบนกิบริวขี้จุบเลยเกทุ่งเงี้ยรู้อุบเลยอุจิตอยากกับเอสเตอร์กันนี่ก็ได้กับคนมาเรากันนี่ก็ได้กับคนมาเรา slave girl อุตรายอุลจิตอยากกับเอสเตอร์มันลองกับจิงกระโคบันปลัดอยากกับอิสราเอลนักตีกับจิงยับนาวฮามันบางเงี้ยก็มันลองอีฟีนี่กับสิ่งคัมเพร์แล้วพี่สงบพี่ลองกับคนมาเราแล้วพี่ลองกับตะกับเบรวกับดุกแล้วพี่สงบพี่ลองตะกับเบรวกับปอกในวิชาเตะมาเราหากเย่เก้ก็มันลองอีฟีlagi kami kipah jong pi kala syak tek merau la lagi bayang ke jong pi syak tek merau pi sngo ba ka yeng ke jong pi ka dan ha ka kenram pi sngo ka yeng jong pi ka da ka ha ka jing jot ka jing pra na kran ni ki khon ki ba dan ha ka broken families yi kita ki yeng ki ba jot na kran ya pi ni ka sngi wanom ong ba ka yeng jong ka jot ngar ngan jot na kwa ba nong fi ka ni ka sngi ma tau trau jiet ya pi na ka to ka long yeng ka ba jot na to ka long yeng ka ba pra ko mo lo jiet ka Esther u jiet ya pi ru ka ni ka sngiบพินลองกับดาวจงกับจิงกับคู่อยากกับประเทศบันเป็นเอ็มอยากกิมันมินซีมกิบักกอดอร์บันเป็นเอ็มอยากกินักกับที่ซอยตานวลมุดบันเป็นยับเนาะเอบาร์อะไรเล็งบ้าจงพีกุมกับเอสตาวันไอกับจิงสตาร์วันไออยากกับตะกับเฟเวอร์กับจงเบลย์บักกับเฟเวอร์กับจงกิบริวฮากับจิงเอ็มกับจงพีบักพินยูอีบักพินยังกุมกับเอสตาพินบับริวกุมบับริวกับเอสตาบัดกุมตาเก่งแต่กับจิงบับริวกับจงตรายบัดแต่กับตะกับบอร์กับเบลย์ไอพีบัดกุมตาพิลาอันปลายมาราวมันปลายเอี่ยมยากีบบนกีมันเสียมเนี่ยมันเสียมหามันอุดันมันเสียมจงโซดมันเสียมซอยตานบุมดมันเป็นยับอิชิบนกีเบรวพินลองมาพีกันกีบันยังหับประเด็งว่าพินอายกันยากันจิงปลายเอี่ยมยากีกันแต่เราวัดนุ่มกุดจิงกระเมนวัดนุ่มโดจิงกุสไลอุตรายกระคุยฟีกีบวันนักยิงกับปัดกับปราอุตรายอุลจิตรุยกับแมรี่อุลจิตรุอยู่มัทธิอสอุจิตรุยเปโตรสกิบริวกิมัมลองเออุลจิตกับแมรี่ก็ได้ตั้งกับน้องเร็บกันนี่รู้อุลจิตบักกันลองกับมีก็จะอุโคนจะอุบไลความน้องอีฟีนี่ก็สงีกับมันตาโดนชิบุนกิแมรี่อย่างนี้แล้วความมันกระเนี่ยพี่อุบไลอุลจิตอีพีกันมันเล็งบ้าจงพี่หอยพินยออีกคนกิกตีพินยอกันอยากแต่กับจิงจิตมันเล็งบ้าจงพี่พินอีบักกันลองยิงกับจงพี่กันลองกับจิงกับคู่อยากรีบัดกับใจมันเร็วกันลองจิงกับคู่อยากให้หิมะก็จงเบลมันดันไปอีทุ่งกับแมรี่ชวายกับตาเรียกเบลย์อีทุ่งเวลาพาอยู่อังเอลจงอุกาเบรียลบัลลังก์บาจงกากันลองกับจิงกับคู่อยากกับประเทศบารักเอาไว้อยากกับบอกอันข้าอยู่จีสุคริสต์อุน้องเป็นเอ็มจงกับประเทศอุเบลย์จีดอยากกับแมรี่อุนจีดอยากพิรุวันน้ำขี้คุสไลอุจีดอยู่มาธิอสอุเดอุ tax collector อุเดอุน้องครองขันจนาอยากกับบอกกิเบลย์กิอิสิละจีดยาคุมอุเนอุเบรวยาบากิเบรวกิอิสิยาบากิเบรวกิขันเบนยาอุจิตอุจิสุยามาทายอสมันลองเวนักกิตกิสันรานกิจังโอบัดวันทอรุยากับ gospel กับบันนึงกองกับ gospel กับจงมาทายอสนักกิเตียนกับจงเบลย์ฮาเลลูยาบัดงานเงยอุตรายอุนแหลกคำตาพี่บำลองพี่เวลาเชญโยเบนงานเงยเบรวอุจิตพี่เป็นลองกินน้องทอบัดว่าพี่ทอกิเบรวกินยอจิงตาฮับพี่สคริปต์ฮับพี่ทอ
haba pipi bu ya ka jing tho ki kot ngangai bu trai penon kam ki jing tho ka jong pi bahkan long ka jing kar khu ya ki babon ki men sim ki dan shibon ki authors ba ubleun pen mi kum umat khayas ubreu ba ublei uda jet ba ki breu ki kentat ki breu ki nyoben ublei ujet ya mathias hoi ujet ru ya petros ubolong tang unong tong dok kha ubreu bam dan jing nang bam dan jing start bam dan ka kerdan kadai hadu ba undai kendu u jisu la ithu ya petros shwai ka tam dan ba ithu ya petros udai tang ordinary a common man Ringa kwa ban dong efi kan ngi la filong common man fi de real madan han reu trai ujet efi compare ka kam u pitre han reu ujet kombo ujet yau Petros ban long to apostle jong o ngai u trai ujet efi ban long apostle jong o pin long apostle ban lek na ko ke jaka ban seng ban pen yang ya ka balang ka jong trai pin lek na ko ke ri ka ri ngai bo trai un ra efi ngai u trai un kan tiu efi un pen la efi namar mdei ka buj mdei ka bor ka jong pi mdei ka bor ka jong blai banga songo blai ujiet yakini ki breu ki bam long e banga songo ujiet kom yanga ngam long e ujiet kom yanga banga la ban kren kom ya pi kan banga ujiet kom yanga ubam dadan e kata ka jingnang jing start bom da de uba start do kata kata da de uba nang ha do kata kata bom long e ru em ujiet kom yanga ban long ka jing kar khu bangai la da ujiet kom yanga bolo la jiet kom mi ki breu utrai ujiet e piru hagani ka sngi ka mamanta tak da wat judu jing kermen wat ong bangam long e wat ong namar ba ngamdan ka nam ngamdan ka puram ngamdan ka pisa ngamdan ka kerdan ngamwan na ta ka long yeng ka biang ngamwan na ta ka long yeng ka long he long han na ka long yeng ka breu blai em utrai umpet ya kata upet ya fi kum ba pi long ba unjiet e pi kan ngai utrai ka khui pi when I bore pi what you do men sim ong tangan ni ko try shim yanga panon kam yanga try kaleng kha kala berli ki nong try ki khndiat try panon kam pi try un khot pi utry scam ya ka jing khot ka calling ka jong ha ka jing em ka jong pi pen long ka daw ka jing ka khu bling ka khu fi ngin se kan do pat nga kwa ban doi ka ni ka por ka bamanta na ka banta jong fi jisu ni ka por nga doi nga sngongo me khot ini ki khon try compare ki long ki bapo ka no Negi bela syak nyoben kat no, negi bapop kat no try. Dan mela khot yaki haga nega ski. Bamen penlong ko try. Kum mela penlong yaki negi syakri ki jong me haga ketien ka jong me. Try me khot yaki rup bamen penlong yaki ko kanrat. Kat kum kata ka plan ka bakodor ka jong me. Shimti negi ko ni jame kino mesngo do men sim ko try ka nega ski. Marki Michel wan na to ka yeng ka babiang babit, na ka yeng ka badan buram. Dan mela khot yaki ko try ka nega ski. Ya ka mamenyo badan buram mela ka jong ka kerteng. Leng baga jing em jong di kon ki jong metrai adwai ni ka pon ga snow ni ka por dan goi khna gan thai pi snow el di pi wan na ka long yeng ka bajat ka bapat ka pra ka broken family ku pa sha ai kmi sha ai rau trai khot ifi kong trai khot ifi pin shakri u trai kla don ni ka jing plo ka man sim ka jong pi kwa ban shakri u trai han re pim don lat pin ban lan ti na kwa ban ifi ka ni ka ski kam dei e ba pi pin shna ka lan ti la di rau trai un pulong ka lan ti na kam ta jong pi dan na pring jong fi ka ni ngasngo pilong kum u Jacob ubala thok ubala shukor ba ang kwa banong fi ni ka sngi compare kanu pila im ka jing im ka ba thok ka ba shukor pila shukori shibon pila thok pila lamler ki babon dau trau khot ipi ka ni ka sngi kum ba u khot yo Jacob u khot ipi ru ba un ai da ka kerteng ka thamai ipi wanum do men sim dan shibon ba ki ba blai u khot aga ni ka sngi u khot la ma ka ni ka Khubor compare filong ayu trau khot ipi bon penan kami finam ta ka boram ga jo utraun pen kala ya kata kan ka jinglong ga jong pi sha kata ka boram ga jo un ip kata ka jing start un ip kan ya kata ka hok un I ma u kan ya ta ka jing pen khoi un I ma u kan ya ta ka jing siu spa kan ba pinyo le kmen ta ka jing kmen ka jong trai na do men ta ka sngi hallelujah fin long hok fin long khoi na do men ta ka sngi fin long kan ya ta ka jing thau ki bathma ki bala siu spa da ka jing a ka jong blai hallelujah pin long ki ba start u bleun ai ka jing start ka jong oi pi adwai nga ai ngo try me khot kat ni ngot shibon na ka ni ka sngi ko try ha ka teng je me jisu adwai nga ai ngo amen amen try na ka khoi fi ho nang ai bore fi ai ti bhai la de wa jisu e bhai fi ong le ki kam ma da ka jing je fi sa phone ni fi don kam ngi ba ni kran shu ba ngi ba dwai nam ta jong fi sa wan ro shi ni ka center ka jong ngi dan nang ne open Nongthymmai Shillong ngi dan hang ni do sngi ba ar ha do ka sngi sa jan jo ka te no khat we be jing la play office
sawan ngi banyak keren bat fi ngin saya syampat ke belai sibuan nam ta ke buram belai amen